Parlok barok ke baju sengatanat ban page ya kane ka channel te ha kane ka janmit ka bamtang ngan wan ra api ngan pen ia api ha ka ba kumno ban pin pen pu khon yaki pelengs iar te kalong ka basuk bha ngan pen ia api ya kane ko ka machine ka ba don lang bat nga hang ne ngadon hang ne ki sauteli ki machine ka ba min pen pu yaki ne ki pelengs iar te kan mau tang ba ka wei kalong ba pin kan mau baki peleng ke ban pin pen don kam ki de ban long ki peleng ke badang pha ki badang fresh khnang ba ki khun siar ke laban pu ba te kata kalong ba kanom wan ra kanu kanu ke jing du nong na ka banta jong pi kum ki nong pen don kam te pe jang ne ngan wan ra ki ne ki peleng ke badang pha te bat hadin ba phila ayu pin thap hapo jong kane ka machine te kalong ka basuk pha ha kanu kor kom ban pin pen don kam ke ne pi shu thap hang ne pi ka ban ni kong kalong ba pin thap shai ka hang ne hapo ma hang ne hapo pin thap ya ka kala don la ki jong ki kamera pe hang ne ngan pen EP o une wayar pe une wayar le se laban pilaban connect yaki kila don pa ki thlio hang to po te pilaban connect tamba pidai ban kan ma ban pe bha u basau de ban persya bat u basau ba yong khnang ba kanum don kanu ke jing thut ya kan ne ka machine ka jong pi temen tapat ngin sei no ya kan ne ka barong stem ma kan ne ka de ka jaka ban bu iki peleng ban chong iki peleng ke ban pin pen pedam nanta po jong ka to ka yu ka don skane ka jar ma pe ba wen ma itu ka jar ta de hang ne ki don ki kli phna ban the hang ne te la don ki ne ki hala ki jong ki kamera to te pin the ka hang to ko ka ba peja bat hadin bala la da ban the te pinu i ba po jong ne ma une thliu te la da ka kala shle ka mut kam ni no ba to tu thliu ka no ka masuk ba pin penot ka phna ban pendat ki ne ba roi da mo kapan biang adin wa phila da ban the na ta phin tap no da ka jar ba adin wa da ban tap i to jar pe phin sabuk se ka ne ka ban pan chong ki to ki pelek phina ban bu ha kum to ma ta chang to phina ban pan chong ki to ki pelek ta ka por wa phi pan chong ki pelek ha ban pe ha to ka ba kham long nep phin hap ban pen chong itu thliu ko to ba kham long lon pen jeng habar no pen pin le to ka ko to pin bu ka we hadin ka we to ki ye thliu ba ka ba ka niam tu pin bu ta din ba phila de ban thap ikitu ki peleng phila de ban bu ikitu ki peleng nang ta phila tap ikene ka machine ma din ba phila tap te phi phung yo ne block hang tu nang ta une te ka switchboard nang ta nang tu pa de phin sa on no nang ta phila on hang tu phin sa page pe hang tu kala ai signal phila me hang tu kini ki signal prapo cái ka humidity nang ta khat khandai point nhiều temperature nang ta 00 hang ne kadang de ka sngi ka ban ko to ken sami ka jing khen yong ki sngi kata sngi kala ya te kan sami hang to ba don 00 ma te ka to 0.1 sam khandai to ka de ki kanta to ka machine bat kan wan ra jing mo to sibun na ka banta jong ni kumki nong reps ya te sapersang ban lek wat nta phila ban order yeki neki machine